Te mynta ngi wan ban wan kheit dawai sha kine ki lum. Ïa kaba ngi wad ïa ki khyndiat dawai bapher bapher katkum kiba ngi la tip ba ngi ïoh ban pyndonkam. Te kane ka dei ka bri kaba la rep da ki synñiam, da ki synsar. Te ka dei ka bri jong itei i Marangbah. Kam dei ka bri jong ki briew, da dei jong ki briew ngim nud ban ong ba ngin wan leh kam trai, hynrei ka dei ka bri jong utei u Marangbah. Ïa kaba ngi ïa trei lang, ïa ai dawai ryngkat. Te ngi wan ban pynpom ïa ki kynja dawai kum ïa kine ki jyrmi. Peit nga la pyni nuksa ïa phi, kine ki dei ki jyrmi kaba ngi wan pom mynta. Ïa em kitei ki jyrmi kiba la por. Ngi khot u jyrmi kadiang, ïa une u jyrmi. Te une u jyrmi em naduh ba u mih nangne na Dyngkhong, na Tynrai. Ka mut ba um ju phai sha kamon, u phai beit tang sha kadiang. Te dang sa ong u jyrmi kadiang. Peit nga la pyni na Dyngkhong ba phin da ithuh. Kato ka dei ka. Hai. Te ka jyrmi kaba heh bha. Ki em ka phai beit tang sha kamon, kam da ju phai sha kadiang. He, kam pa ju phai sha kamon, ka phai beit tang sha kadiang. Te ta daw ngi sa ong u jyrmi kadiang. Te ngi pyndonkam ban shna dawai. Peit mynta ruh ngi la ïoh shibun ïa kaba ngi la ïoh na kane ka bri ïa kaba ngi wan ban. Ki snep dieng. Ïa kaba ngin ïoh ban pyndonkam ban shna dawai. Kane ka dei ka snep dieng sohpieng. Te kane ngi pyndonkam ïa une u jyrmi ngi pyndonkam ban shna dawai. Te Marangbah la long kum u. Kum u shrieh. Ka phalang ka sngi ym da ithuh bha. Te nga phah leit kiew ïa utei u Marangbah namar ba ïa lade ngam lait kiew. Te peit kine ki jyrmi u la dep, u la dep pynhap shapoh. Hei. Une u jyrmi ngi pyndonkam ban siat dawai. Namar kine ki briew kiba, ki bym biang poi bnai, ki bym don khun, kiba don cyst, kiba, kine kiba don pai, namar kiba bled. U ïarap ruh namar shibun ki jingpang, la ban ong kum kine ki, namar ki jingpang fibroid ruh. Te ki don ruh kiba pyndonkam lang namar ki jingpang ñiang sohpet. Te ka mut tang shi jait hynrei u la lah ban treikam ïa shibun ki jingpang. Te ba ïoh hap. Nga lei ngam lait kiew ban kiew ne dieng. Ïa katu ka tynrai tu dieng ka bih na tu napoh. U la kyllum ïa une u dieng, u la, u phai beit tang sha kadiang phi ïa em. Nga la ring tu phi ïa em, u phai beit tang shatai, shatai, shatai beit kadiang. Um ju phai shane sha shiliang namar. Peit, peit nuksa te ruh la poi tu ka mut. Um ju cross ïa ka ding shatai, da cross beit shane. Sha kadiang kadiang beit, ta daw ngi ong u jyrmi kadiang. Te ïa une u jyrmi ngi pyndonkam ban siat. Ngi hap ban shu siat. Ym dei ban ong ban shisien siat kat kane hynrei ngi hap ban shu siat. Te ïa ka um ïa une ruh ngi donkam lang. Batai lem Marangbah man phi ba la kham pro lonong. Une ruh ynda don um. La pom hangne la. U la ïoh bun katne. Peit une uba bun ba ka um. Ka kthiang ne ka jiew ne ka long kumno ne? Ka bang bha ka um ruh. mih shane namar ka long nongkyndong peit. Ki dang long khlaw long. Aïu kumne ngi wan rep shane lada ngi ïoh kum ïa une. Ha kaba ngi thlad ngi sliang ïa ka um. Da une beit ngi ïa pom barabor ngi ïa dih ïa ka um. Ka jingtngen de. Wow. To ngan mad lang ruh. Long sha uba best. Ka bang shisha phi. Da set ha boiler sa leit dih sha ïew la long. Ki don ruh kiba kham duna um, ki don ruh kiba tang shiphang lada ngi pjir u lah ban dap shi bilor. Te kane ka shnong em, ka dei ka shnong jong u Marangbah, ka dei ruh kane ka bri jong u Marangbah ïa kaba ngi wan pom ïa kine ki jyrmi lane kine ki dawai lah ban ong. Kam dei ka bri jong ki briew. Sngewsih nud lada dei ka bri jong ki briew, hynrei ka dei ka bri jong ine i Marangbah ïa ba nga khot ïeit. Ïa kaba ma i ruh i la sdang ai dawai lade mynta. I ai dawai shane sha West Khasi Hills, sha ka shnong ha ka ïew Langpih bad ha ka ïew Nonglang. Te lehse la phi lah ruh ban donkam, lada phi dei na ka thaiñ jong une u Marangbah phi lah ruh ban wan shim dawai na Marangbah. Te Marangbah bha ban ai lang namar phone ma Marangbah ma. Ba kin lap ki briew da iwat ïa phi namar ka shnong jong phi ruh ka dang long. Lehse la ban ong ka dang long kham kyndong. To ai lang ma Marangbah ïa nambar jong phi. Te to. Phi lah ban thoh nambar jong nga. 8773387999. Ngan ong biang sa shisien, 8773387999. Ngan ong sa iwei nambar. 7998963235. 7998963235. Kita ki dei ki nambar phi lah ban ïoh da phi phone ha kano kano por. Ta.